Te kene kalong ka cimentip balada pi kuawan penro ya ka karier ke jong pi namenta jong ka healthcare te kene kede kalat ka babha ka bapim deban do ba ka bansara eye care center Shillong ka kod application pi namta ki pus jong ki hospital assistant bat katarik ka bakadu ban pha ya ki application form ka jong pi kade hadu ka kasantari April arjar arpun reo te namta kini ki pus jong ki hospital assistant ki pus ki belak dontang kawi bat ka jakat rekam kade Shillong Meghalaya bat ka jakam kade ka private bat namta ka rukum apply kade leng bau email bat namta ki keran puli ki shim ki belapendap ya ka kelas 12 pas na kano ka stream bat kumjuru pde bendon ya ka jingnang jinti bahaka komputer batang ki shenrang kila apply ya kineka pos pada karta kila apply kadai karta ka bakat pra adu lai posnem karta bat namanta ka jinsiu kadai katkum ka experience ka jong pi te kumno pila aban apply te lada plan kemon bat ka keran pule pila aban pa lengba ka resume matamai ka jong pi show email bansara career@gmail.com Haswa ka kasantrek April arjar arpun reo te ha kene ka video tang kini jimen tip baladap dan kino kipat ki ba pimpat syai ba sengawa ban komen ha kene ka video kublai shibun